kynhun jong ki riew rangbah ïa kaba la tip kum ka kynhun ïarap ïa kiba donkam eh, ha ka 10 tarik u Nohprah 2022 ka la leit sha ki thaiñ Laitlyngdoh na ka bynta ban ai jingïarap da ki kambor lane ki blanket sha ki 88 ngut ki briew kiba donkam eh. Ha ka bynta kaba nyngkong la sam ïa kine ki kambor lane ki jingïarap ha ka jingïalang kaba long hapoh Jaidoh Youth Centre, ha kaba la sam jingïarap ïa ki 58 ngut na ka shnong Jaidoh, Mawthung Kper bad Nongrim Mawkhar. Bad ïa kane ka jingïalang la pynïaid da u Bah Dino Kseh, Secretary ka shnong Jaidoh. Hadien ba la dep na Jaidoh Youth Centre, kane ka kynhun hapoh ka jingïalam jong u Bah Lumlang Kharsyiemlieh bad u Bah S Marmaniang ka la hiar sha ki thaiñ Mynni Mawbri ban ai ka jingïarap pat sha ki 30 ngut na ka bynta ki nongshong shnong jong ka Mynni Mawbri, Mawsnahrieh bad Mawshongkhyndew, ha kaba la pynïaid ïa ka jingïalang da u Bah K Shangoi, Sordar jong ka shnong Mynni Mawbri. U Bah Lumlang Kharsyiemlieh bad u Bah S Marmaniang ki la ai jingkren ha katei ka sngi hashwa ban sam ïa ki lad jingïarap sha kine ki paidbah kiba donkam eh. Ngi long ka kynhun kaba rit. Ngi ki nongseng ïa kine ki kynhun, ngi wan na ki longïing longsem kiba duk, kiba ngi la mad ki ummat, ngi la mad ki jingjynjar, ngi sngewthuh ki jingjynjar kiwei. Bun ki heh spah, ki heh shapan ngi lah ban ong. Kiba bit ba biang ïa lade ki klet ban ïarap lem ïa kiwei. Namar kim shym la wan na kata ka longïing kaba mad ïa ki jingjynjar na ka rit. Kumba ong nga ïa lade nga dei khunswet, nga wan na ka longïing longsem kaba duk. Nga sngewthuh ïa ki jingeh lem jong ki paradoh parasnam. Kumjuh ruh ïa ki jingeh ki jong phi ki jong nga kiba ngi ju ïakynduh ha la ka sngi. I Bah Rilung, Blei u la kyrkhu kyrpang, i wan na ka longïing longsem kaba duk kaba jynjar. Ju ïathuh khnang ngi naduh ba i die ice cream. Ba U Blei u la kyrkhu, i la long kumne da ka jingisynei ka jong U Blei. Malung kumjuh ruh i im ka jingim kaba duk kaba jynjar. Hynrei hadien ba U Blei u la kyrkhu ngi sngewthuh ïa ka jingeh jong kiwei. Kumta ka don ka jingpyrkhat ha ngi. Ka long haba U Blei u la ïarap ïa ngi, balei na kane kaba U Blei u la ïarap ïa ngi, ngin ïarap lem ïa ki bata kiba donkam eh ïa ka jingïarap. Kumba ong ka ktien kham suk ïa kaban ai ban ïa kaba pdiang. Lehse ha kiba duk ki lehse khamtam kumjuh ruh kiba don ka mynsiem ban ïarap. Ka long kaba sngewsuk ban ïarap lem ïa kiwei ban ïa ba ngin pdiang na kiwei. Ka long kaba eh. Ngi ainguh ïa U Blei ba la kyrkhu ïa ngi ba ngi ïakynduh ïa kane ka bynta. Kumba ka jingthmu jong kane ka seng ka jong ngi ka long, to hikai ïa ka ban leh bha. Kumba U Blei u hikai ïa ki khun Israel, to leh bha ïa kiwei. Ngi ruh ngi ngeit ba U Blei ka dei ka jinghikai jong U Blei ïa ngi ban leh bha lem ïa kiwei.